kuplay pi ki parlok baro mangai Gabriel Timolong mari pidang subhai pi sakane ke program ke jongi ke pelaw lam sepi do nongsan Hima ti parlok mentangi don hanya ke Shnong light penter sinrang kaban ke bedai ke Shnong jong weu kena pule ubadon kata kesap ke kerpang ke blay ula ai hai bar ila penon kam hok ya kata kesap bar kai kata kesap ke jong i kadai ba Shna yu weu Tiar ubalatip kumu LPG gas leak detector ya ka ila yoru ya ka khusna mangte po Guwahati haka Science Fair and Innovation Festival arajar arpun riu de klam dapat slam klam datu ikapor shwabagin sedang ya ka jinge kan kejongi bad uni khna bad kumjuru bad ikpa jong i ti ngi soba bad kerpani ki bakin aswa ya kata ka chupidi thu ila di shaki ba te kublishbon ba pilak plak por kan ka hakani program kejongi te kumju ya i James Romo te showmagin sedang di jekran te kendiat konsert gi padba juga gi kwa bantip ka kerteng ke jongpi te ka school ka bapi puli ba ka Klas na kerteng James na ka ngor nga puli ha ka class 12 science ha MDC multipurpose high secondary school mongap nga kerteng urang sai ko ba te ngasahan di polai pentes rang kaban ngadi ku pajung new James kan bayo ya kan juri award ke ba dangshen ni du khat we du khat sau tarik ta up nai feb ke bagi konda ka po Guwahati ti showmagin sedang ya kan ke jekran te ngasko bangin sedang shwane pi mo kum ikpa ti kendiat nga kwa ban kli ya pi ti pi kum ukpa pisko kumno ya kan ka sab ka phong ka ba ukunjuk pi udon bat kamta me ba Shna kat yu ni Tiar mo bagi poi perkat bagi kena mentamo kin long kin champang kin start hadu kan ni ti komlu pisngo be dei bakata te habaye dei bakani nagalian jonga ku pa tena sngo men hadu kata ta namar ba mau yo kan ka sap mo kan ka sap nasnguru yo blei namar dei mau hi ba ayu kan ka sap ka bakarpang tinga ngunguru ya ka school ka MDC multipurpose high secondary kinong hika hang tu kiba trai sitom sisya kiba ptilenti yau kunjonga ba unyo lat ken ban le simenta hakiniki competition kiba pair but kumjuru ya ka Shillong Science Center ka Innovation Hub kito ki mentor hang tu maki ki plilat plinenti ba kinyalam yu usapo Guwahati te leng bajong jongki hi mau yo ya kanika juri award te James kendiat kwa ban tip na pi ki padba ki jongi mo ki kwa ban tip te hakan ukur kompi Shna yu ni Tiar long kai ka pelong pi ba pin Shna yu ni Tiar hatu kadai kata ka jingkwa ka jong pi ba pin Shna yu ni Tiar na kadai kata ka jikti penya ka jong pi ka ba pin Shna yu ni Tiar hakan ukur kom kepaningkong tengah kwa ngasu nguyu blade like kanrat uba don kat bat nga bat imi ipa bat kayeng hi baro ta ya kan ka Tiar kalong ha ka case study jonga nga shem bat nga lab ba bon kini ki accidents ki baja ki ba registered on ki de bon naka LPG ya ka leakage of LPG gas ta kumtang ngasno kwa kan ni kwa penmi kan kono project ban yadaya ki breu ba kan lat makan batai makan pentep mai ki breu ba kan bakadon kata ka leak jong kadon ka leakage of gas hayeng da kane ka idea nga nakwa ban contribute ya ka nation kan ki breu ya ki people of the nation kan okay ti nalor jong ni Tiar pa pi Shna te menshwa pila Shna nem sakibai pat ki Tiar ki bon ki Tiar ngasi smart bhabis da ki Tiar haki niki science field related to science field ta haki innovations ta ki don ki smart smoke detector system ki auto rain harvester but ki don ru ki bangadan tramenta bangam patla ban pendiap but ikini ki Tiar ngayoru mentorship ta Shillong Science Center but ngayo guidance su na nangti Shillong Science Center Innovation Hub ti haba Shna yu ni Tiar pi kidon bayarap pi ba pin Shna yu ne pi le hi da ka start la di akade
ka nga snahi na Lada kini Tiar ta but ki mentang ala yo no saka ne yo no mentorship but guidance national science center kan mentang. Okay, so tanat kata James ti kendiat pan ngi kwa bante bang haba pi Shna yu ni Tiar ka simpor kumbakat noi papin laban pendap ban Shna yu ni Tiar. Jingsang just na ki ni ki Tiar but ni Tiar kum joi nga sna tang por banga like por kan ta ngamla ban ong wakat no por kas bam bat dang isu ken kelum kum ti ta try line saus ni kala bam yang ban Shna yu ni Tiar Kematang lai sau sgi pila ada ban Shna yu Tiar. Ke try kata ka jingmen toy ka bagi pajba mo ka bagi pajba kin yo ling bau ni Tiar ba pipi Shna. Kejumentoy baki pajba kinyo nama ba masin lik gas kinya yo kata ka alert but ka indication haki register mobile number jungki through WhatsApp through application magin permi in future daman tata don haka cloud so kinya yo ba notification and kin tebet netan ki brew ka authorities ru kan tep kan pa notification such that kilata men same action clock ban yadana ka jingmen sound ne kano ka jingja bas musi Tikindia ko an kalipi te hadin habut mo hadin habut ke ikata ka jingkwa ka jong pi ba pinlong hadin habut. Hadin habut kata tang empat la batai dan nama mentaru ngadon haka jingpole ta ngadang perkat hi ben bangan miabe haka jingpole ngawan pen betang shush khamat ta mentatang empat la rai da Tipidon em kata ka jing ang non nakalian ka jong pi hadin habut ba pin ai jing hikai lempat sai kiwe ki para khana kan bakin Shna kum kini Tiar ki pa pipi Shna kan hatu pidon em kata ka jing ang non kum ya kata. Lada kum kata jina Pikwa banirap ami kiwe do. Pikwa banirap ikiwe kibakwa kibadan hi yakane ka sap ne kane ka jingnang ong kidi ben mi hai kum kini ki projects ba kinya yo ban contribute hi ba kinya don jing toy lang yakiwe ru ndetang yakiwe simyat Tiki bawan simenta ka ni ka festival ka balalong tipo Guwahati ki day ki ba wan na ka jela yu kibon ki north east hi na ki seven sisters but ka one sibling state but ki don ki guest state su ki basha invite khana katika program kan Tiko no pisko ba piyo e ka ni ka jury award so comment so comment ba ngayo ka ni ka jury award na mar katika scene ka baning kong ka mga participate ka ni ka north east science science fair and innovation festival tanga yoru ka motivation na ka job ya kani nga yo motivation mga permission show kum kini ki judge projects mga laban contribute lu ya kanation hi tiba kandiat nakalian ka jong pi ke kata ka mo kata ka jing angnot dan kata ka jing trang ka jong pi na matai kon jong pi hadin habut ngi kum ki kemi pa tingi angnot hi yo kun ba un po sa prang ka jing puli ban i trang ru ba ya ka jing thmu ka ba mo u don te un job ken ha ka lawe ka jong u knang ba ke ka benta ka ba mo u thmu ke benta ka ba mo u urai kumut ulong ba job ken tang ka tahi nga angnot hi ke be kandiat pat nga kwa ban kalipi ki pai ba ka jong ki kwa ban i tau Tiar ba pipi Shna hatu pidon mentang ni kata tangam lawin pet imta nama ba kidan don ki problem saka petating right nen kunti ta ka don atat makam don ta yin ka don ha ka innovation lab ha Shalong Science Center Innovation Hub kan tika James ka kata ka khubor ma kata ka khubor dan kata ka message ka ba pipi kwa ban ai ki para khana ko ma pi ki bedon ya ka sap ka phong la ka long ka no ka bentaru ka kata ka khubor ka jong pi ya kita ka message jonga ki para khna ka long kum ne ba da pidon ka no ka sap phimde ben bore hapo kidi ben se shalai ba ki veru ki nyojing men toy but phiru phnyo hi jing men toy la de da ka ba pen e ba phi se shalai te mo ba kum bangi tip hakane ka juk ka momentamo ki khana ki jong ki la bon la met tang ka phone mo ban le kai la ne ban le ki ni ki Instagram ki Facebook and re badong bakin khamniar te bagin lap ki khana mo ki ban long kum ban long ko jong pi khamniar te na kalian ka jong pi ke kata ka khubor ka ba phikwa ban ai shaki khana ke kata ka khubor ba phikwa ban ai shaki
Aku bojong ngasih kini ki kena mo kamtam ki kena puli kini ki juk bamenta ngayu i ba hakjing puli kim da don interest juk mo kila lami da kini ki mobile phone ni ki computer ki te kam nga ong ye ki ba lada maki ki don kata kapor ba kin plate hapo ka mobile lani ha ka computer kin perkhat kin hala ke jabing mo no mau bleu ai man la we pa we breu la ke jong hi kasap maki ki don kasap tiken pen mi ke nyak ta ke kata kasap nang ba mangiru in yo jing mentoy lang manga mapi in yo jing mentoy lang ken ti James kwan kali pi te hakan ko kom pi bati ya kapor ka jong pi ha ba pi puli kot ne pilit school ne bat kan ka kam ka ba pi jule hakan ko kom pi bati ya kapor ka jong pi Ngatanga set let start bit score man kasngi bat gabun banga lechung mo hay kakot ha badang hayeng ne badon cha score ngap lik bit hakot bat ki por ki banga light ta kom ki off period score na ki lunch periods ha yeng hasam dang yo por kom tinga sisnai ki kini ki jat tiar kan ti James haba pisna uni utiar ti pisna hi marwe ne ki don ki bayarap lang epi ba pinchna ya kani ka tiar tang Shna hi dalade but ngayoru mentorship but guidance na Shillong Science Center kan ya kani ka tiar ya kani ka project mamta tak idea but ka Shna ta kade mit main jonga ki all the basic stuff ki wiring ki programming and everything kade be jonga so only at critical parts trong programming and haka ne kita ki ba little complicated ki I guidance nang ti kan ki shu I mentorship and guidance nang ti tisontonan ka jingi keren ka jongi ka jingi ka ka jongi bo bat pi ba bat kamtam James ti nakaliang ka jonga nga kitbok kit riang pi mo ba pinang ya chaprang ka kampuli puti jo pi ba kamtam ba pichna gini kiter mo ti parlo katung yala yo snow ya ka jingi keren ka jongi bat James but pa jongi te kanong snow sarong mo kum ka July bro ko gi sarong bagi don ki kon kasi ki jongi ki ba don shisha ka kasap bagi ba penon kam hok ya ka kasap ka jongi te nakaliang ka jonga ba nakaliang unong san hima ni kitbok kit riang ya James Donald Karkongor ba indang la ban puli ba ki chipuli ka jong i bat kamtam ba in Shna in research ni ki tiar ki ba mi i Shna nakaliang ki kitbok ba ni git scam ru ba in sawara na bat buram ya ka jila mi khalia hi borok koi titang kini kublai shibon kublai shajar go ublai ko kui pi borok kublai shibon